Baki pat ba kinshai kumno kani ke jingja ka basosi ka wanja surok ba ajan ICAR umroi kabla shim ye ka jingem jongwei samla ubama u bat ka parlok kidang tmu ban lech ka tamasa cherry blossom kabala pelong ka jingmenjur ka sarkar MDA ban kring ki pat ba lingba kita ki nongrai ki bapau nam na keleng ka perthei haringkat ka dor tiket ka barem na kaliang ushilong miel ulayo bani kren bakani ka samla kabala phla kumno kata ka kali pulit thar kala shim ye ka jingem mu samla klem ka jingsalia pat ban ya chekmat klem da don ye ka mensiam jong jinglong brio kani ka jingja ka de ka jingja ka blaja ha ka janmi jong ka khat santrik unai weng arajar arpsau pat na kani ka jingja sha tanra kani ka thuk thuk usamla hodfil rumboi ubadai usamla basa nongra shulong ulakhlat ashen kat baka samla pat kablatip kerteng kum ka dapi karbitai na nongthmai kala men saujur kani ka jingja kala ja ka por sanchiteng AA kat bakini ki shujur kidang shong da ka thuk thuk ka badon yu registration number ML05AD0566 te kalang kum nimo bangila yawan na po shulong te dangila yawan na shulong te ada poi hang to hanong stair kala nong stair dela poi tu kala nong stair te kia ni follow ye kin ka dipudet mo ki squad gitu ni follow ye gitu kan telayat cakmat ni follow ye gitu he kadang nak kalat mereka bandit nak shani shadhai te kadang kau kalat bandit gua hati nol te ni kadang kan ka jingking hang ni masen poi hapo ICAR te kadang nak kadi kan ka ban kadi ka thar makia khambun hapdeng gum tumo bon bhai kadi pudet he kidan in a rush tengir ni ya lang hakaden tiga jongi hin ya bina padang hi gum baki ya ki scooty ki pai chapo te kanir ka ya lang te hade nang to pade te ka thar pade haka jinglong aggressive haka jinglong dukhi man ulia kum ne nang ta pade ka hide ka bai jong ni la hide ka bai jong pade ka sasit ken chakon long kan tan kadi pudet dia kita le kadi intentionally te baki le kam de ra ong ba bakalan ya kumno kadi de balik khnang hi dala le khnang kum ni hi and ladap nang tupan da ki ladap jia kum taro la I ba accident ki kali ki pure ki ba bun na dian why not ba kin stop raki ya bisa khmat kan kalong da kin ki ya bisa khmat hit and run bit kan kamu hadin badap sa tanra ma phi ki don skiwi kali pule runa din ki ba lang kamu kitaro ki ya ben hit and run kamu ya be paro ka kim parwar tu bay dona na din juniro kim parwar ki ya ben phi thumu ban le sai kong ma phi bat ini ki mut mi ale chapo cherry blossom kan okay kadai hapor ka no ko ching kong ndruna ini Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya